Ban penbor ya ka sarkar ban patrikam no ya jing dawa jongka. Henne ka sngi ka arpulai trik unailar. Kidikot jongka All Meghalaya Malaria Program Workers Association kelas dang ke jing khi da ka ba syatngan ka ba klembu por ban sange. Ka jing dawa jongka ni ka seng nak sarkar kalang ban pedu no ya jing aikam ya ki breo hakata ka rukam ka ba ki ong contractual basis hakitnat ba pero per. Ka All Meghalaya Malaria Program Workers Association kala dawaru nak sarkar ban perungkam no ya kidikot jongka ni ka seng kum kinong trei ba pura jong sarkar. Kani kaseng kala dawaru ban perung kampura yakit khot hakatnat ka koi ka khia badai pej ya ka malaria namar kini kinong trai kidai ki bala tebet bat sempang hakani ka benta nalor kani kit khot jang kani kaseng kila therting e ru yakatnat ka koi ka khia halo ka jing ngap manthi ban juba bi jing dawa jang kani kaseng menta labon banai kinoi lam jang kani kaseng kila kanno ru mak sarkar kam sem la pentre kam bahaya ka bha bala yo nak sarkar pedeng सरकार देखिए आगे जब बाकी कंदन स्विचन कंदन पिसा ने के एक बल ngok tapi pe kanen hai is garo hill kita punya advertisement kat patri agos arkan dru kari ka post ka bingitri ka ju MPW multi purpose worker yo le sekir kingat kum ka aport bang la shem kan nar mim tang long kumlang kenya ye yo le sekir kir sa pois ni si kasar iben ni ka ki wan smart bani ki kan bani kerpat baka sarkar Meghalaya ji bang nim kuat kan bakan dan kaneka kontrak nim kuat bang kontrak baka jelaji kan ka jingkli bang kuat ban boy sarkar kan habaka state ka baka sentral to state kuwi state kelap simti boleh state ni kamla kuwi state kita hadu aspangut las tangut bedon ke MPW ni tang aspangut fi ka don jingi per ro ta kan balik ki ka sarkar kamla ta ka jingkli haba kaju ke pos haba ngi atre pada beli kem kod ingin beli mstong be yangi kan ci MPW ka dun pa beli ap mi pos kadon jingi per ba kabak labak kan ni lalu screen pa ni ayo training ni ayo jingi kai ke beli kan hato kom dikit selen kita ingin kuat pan bu jingli sarkar kan hato ke health department kam tips pangane katip beli ka lep kan haji sak rasuk la dun pa mangi dem thong be i kan katkum ka nongrim ke bangi penlong ya kan ke indefinite hunger strike halor ka jin bom new snap jong ka sarkar habangi la ya jawa ya ka kam jungi ba nadu men ar snem balala shwa ba ka sarkar ka klem la bande shwa ba ka jin kut jong ka program bangi tri ngila wan man ka por sha gi bor bahlor kam tam ha gi health department kumjura wat how minister juga health ro ngila la bani kandu andrei kal dei tang ka jin kular klem pois HA dei hakane ka nongrim ngi le ya kan ka indefinite hunger strike tengi kerpat ro ba bana kali ang ka sarkar banang ne nang ne sekman nang ba ka jin le ka jumi ne le se bakin subsin elem ni kam tam bangi long ki ba la syak ta ha kam tam ki babun hang ne ki dei ki ba long over age kim la su ban thut kam thut jam te andre na ka por syak por ngi ya kendo ya ka ka sarkar ka klem la su andre ya ka ne ga sponsor central government la penia daga state government andre ka jin kut ba ka jin sidang jong ka ne ga program ka dei ka state government ka tip ha te wat la ka taro ngi yo ka jin tip shwa ba kan kut ka ne program hadin tang sibnai shwa bakan put ngilayo ka jintip ngilawan sa gibor bahalor hane tiong ba to ap shwa ngin salem dan re hadu mental layak ars nem tam ya kene ga jinyi ki jungi lem poisi isi tadi ha kene nong rim ngila sedang no da kene ga indefinite hunger strike katkum ga central government directive mau balawan da central government bagi ong ba ya kene ga post MPW de ban thong da mangi ki bala don ka experience but ki bala long qualified ki bala long technical training andre ka state government hadu menta we na pedang jungi ro kapat la ban thong andre ka e ka bami hane kum bala pen ida president hang ne ga long ba ki khot advertisement yagi classic pass andre banda batai gini class 6 pass mangi long qualified namar ka minimum class jungi galong 12 pass andre ha pedang jungi menta MR udon bala pas dan rei ka e ka ba penlong ya ka sarkar banle hadu ka ne hagi por gi bangila lej mensua ka ong bom don pisah da ha ka jin bom don pisah menta komno kala ban ai advertisement kum gine ki khot ye gine ki MPW la ne gi surveillance worker balang bagi ne gi payment ba lapan i ne advertise
kamno kala benong ta kani gede ke ega corruption ke pasal det ngi tengi ke tho bet ya kene